ki khana shaphang ka UEFA Champions League mynta ka sngi. Kan long ruh ka final hapdeng ka Arsenal pyrshah ïa PSG ha por 9:30 PM mynta ka miet. Te kane ka jinglehkai kan long ruh kaba ïakhaid bha namar ha Premier League kum ka Arsenal ka la duh bad ka Ligue 1 dei ka PSG kum ka la duh. Kata ka daw ba ka jinglehkai mynta ka miet kan ïakhaid bha, kaba long ruh kaba itynnad haduh katta katta. Ngan phai khyndiat kumno artylli kine ki team ki ïoh rung sha ka final. Ka PSG kaba pynlem ïa ka Bayern Munich ha ka first leg jong ka semi final ba 5 la 4 gol. Kaba second leg ki khaid la 2 la 1 gol, da kaba pynlem slet ïa ka Bayern Munich da 5 la 6 gol da kaba aggregate gol. Katba ka Arsenal pat da kaba ïakhaid bad ka Atletico Madrid ha first leg la 2 la 1 gol. Katba second leg pat da kaba pynlem ïa ka Atletico Madrid da 1 gol la 0, da kaba aggregate gol la 2 la 1 gol. Kine ki lynti ïaid jong ka artylli kine ki team, ka PSG hapdeng ka Arsenal. Sa pynpaw comment section jong phi, mano ki team ban jop na hapdeng artylli kine ki team, namar baroh artylli kine ki team ki long kiba khlaiñ bor ha mynta u snem. Bad ki long ruh ki team kiba kum ki la duh ha jong ki league jong ki. To ngin ïa phai ka jinglehkai kaba khadduh jong kine artylli kine ki team hapdeng ka PSG bad ka Arsenal. Ha ka 2 tarik jong u bnai October 2024, ka Arsenal da kaba jop ïa ka PSG la 2 gol la 0, katba ha ka jinglehkai semi final UEFA Champions League ha u snem ba la leit 2025, ka first leg ka PSG da kaba pynlem ïa ka Arsenal la 1 gol la 0, katba second leg pat da kaba pynlem ïa ka Arsenal la 2 gol la 1 gol. Da kaba jop da ka PSG ha kane ka samoi ba dep. To ngin sa peit mynta ka miet, hato ka PSG ka lah ne em ban jop ïa ka Arsenal kum ha kane ka snem ba la dep ha ka semi final, lane yn jop da ka Arsenal ïa ka PSG. Kum ba kynmaw, ka phi lah ban peit ïa kane ka football, ïa kane ka jinglehkai live. Phi lah ruh ban peit da Sony Live, lane phi lah ban peit lyngba ka website. Ïa ka link ngan sa buh tad ynda la mih ka link hapoh comment section. Lada phi sngewtynnat ban sngap ïa ki khubor kane ka channel, sngewbha share paralok jong phi bad klik ka button subscribe. Khublei shibun eh.